Dan tungin ya yenglang ya aingu ikan ikan por don shibun ki briu ki kena ki bom shemla bandon ni gajaka mereka nunggu dah pleng jun pipi aingu you belai pidon ni gajaka amen you try tangki kena ong you try hallelujah tungin pendam langga jing dua ngi aingu you blame hallelujah try jisu ngi aingu you me ablay haga ni ko por haga ni ko sngi ken ko pa ye ko ba ablay ye ko ba try me aingi ka met ka phat ka ba koi ki ba khia ablay ye ko ba ngi la ban don la ni ka jaka ban celebrate ka kit praise haga ni ka jaka ken ko try jisu ba ka dong sngongu you me ken ya blay ba ko dor me wan la me ngi kat ne haga ni ka jaka ken ko try ongi dap ka jing sngu ba kraw ken ya blay dorang kani ka jinga seng ru bastang hadu bande kut kain ko try ngi yo ban don kani ka jaga rangkat bar ki khunrit ki jime ablay ban ye ro ban pun kraw ban mani ye me ken chisu ku blay shibun ngi khot sngu bha ye me kani ka pora blay ha ka presence ka jime ha ka jing don kat ka jime ken ko pa try shami ngi ai ka burom kanya blay ha ka teng jome you Jesus Christ no panim ngi pan gini baro amen kublai shibun pilaban syong te hagani ka por nga khot ye Evangelist langbang ban wan shikman ban puli ka kitin ka jomblay kum joro ban penkentang na gani ka por tengin ong lang roi try ani ka por ngin ong lang lai sin roi try roi try Schwabing in the wine and pulling a thin jong blake, Vilap and Shem, Nagajing Roi Sam, Arbusa, what a con, Balai South Sun, but new Prague and Dash Pill. Ue ubanyo kiu sha ulong utrai, but ue ubanyo yeng hakajaka, Pakantang jong kadonod, Bom Shim la kantiu yala kamansim, sha gajing tala, but ubom nasmai shukor. Uta onyo diang ya kajing kerku na utrai bat ya kahok na ublay kajing pun im jong u to kentiu ya la ki kle ko pi ki kerdop bat to pun kentiu ya la de pi ki jingkang bom jikun te us im ko burom unrung syopo u e uni us im ko burom utrai ubaklain bat ubadon bor utrai ubadon bor agatma to kentiu ya la ki kle ko pi ki kerdop bat to pun kentiu ya ki pi ki jingkang bom jikun te us im ko burom unrung syopo ue une usem keburom utra ki pait uta ken usem keburom sela tongin pendam lang jing doi kok pa jing yu ba beneng yu na kaman jong me ka ban ai ngo ye ki jing ba ka jing is e bat ka jing ai e jong me ka jing im jong i jisu wan ye ka ban kurku yingi lang ba ka jing ro ka jing mane bat kurku yingi lang ba ka ten ka bi im ka jong me at pensle ki sakri jong me ki bi sim banta ka ni ka por keburom nga asme kerteng jisu nga pan ini boro amen tongan aiti no enang lam sing kublai shibun Evangelist ya ga ba pila puli ka kitin ka jomblay nang it's kem blay dang yo ban ra ipi nga por ban pendon kam ipi nga jinglong khna ban shikri ban shipting yo blay ha ga jingim ga jompi dan nga por ngin poish ka way ka benta kata kalong iyo ya ka praise and worship lang bagi niki syakay na kids hagan ni ka sngi dahil scam pinyaro pinmani pinyashimanta lang baro amen baro gina ikna ibadon lang siya po pila ban light load ban ruay ban yoro ban pankraw na marbaday kani kadiga por ka bakarpang nam tajong pi dahil ni ka por ngin pan slam show kotsundan ya i noya lam jongga syakay na hagan ni ka por baro bakin wan syakmat ya ka bagin ya lam ya ka jing ro bat ka jing mani Yeroi try. Reng kam jam yeroi try. Barakot kibran sipo kinong nagsul ba jam ng yeroi try. Kam jam de kesul ba jam ng yeroi try. To kwa banyo snow tang kesul gi kena ibran ni gajaka. Pertada kesul ba jam ha ng yeroi try. Adi kesul ba heba. To sai sien way ar lai. Yeroi try.
Tong ini ben yang lang ni por baro lang ni por beran ni keceka. Ni ben yang lang ni ben mani ben jero itwa ni por. Ni ben crowd ni kejung try dengan kerpat pi baro ki kena. Ki bamnang de ben action tinggal bu ini ki kena ani stage ki ben EP ki action dengan pa pi baro pi ni penbuat ma. Kalau yang penbuat rakti ba kalau penbuat ben action rakti. Oh hable action baru kau kena hable action. Dia nampak kita bahaya kita mulai kita kembali kita pada kuat punya join nang ke action ru. Nak belak long lai luat yang ni kepon. Saya kebanyakan cuma sisi pada penam ke jinduai. Dengan yang subhai mesti mukho jutwa ni ke jaka. Oh hallelujah Tuhan. Oh mesti mukho yang subhai mi. Yang subhai mi mesti mukho. Rai wa man pray balik kuat ni kepon. Wa man ki ke mesti mukho cuma ke Jesus ni rai. Abi ni kepon balik kalau kepon kemen balik. Dekat lagi kena ibarat balik kuat Jesus ni syuk bilang yang kita ke jom tuai. Bangay ablay kemo Jesus tuai. Bawa man kerku ablay ni kapor ablay kemo Jesus tuai. Gidan kami mensi makho jome tuai. Oh hallelujah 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 tuai. Oh hallelujah hallelujah hallelujah. Welcome Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside. Welcome Holy Spirit. Welcome Holy Spirit. We are in your presence. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of us. You're the living water. You're the living water. Never drying fountain. Oh, comforter and counselor. Take complete control. You're the living water. You're the living water. Never drying fountain. Oh, comforter and counselor. Take complete control. Welcome Holy Spirit. Oh, we welcome you here in this place, Lord. We are in your presence. We are in your presence, Lord. Come and fill us. Fill this place, Lord. Pendap diri ke cakap, diri ke cakap jom ni tuai. Pendap diri ke cakap berkuai du mensiam jom ni tuai. Pendap du mensiam aku jom ni Jesus. Hallelujah tuai. Hallelujah tuai. Amen, amen, amen. Yeroi tuai. Aku abis Yesus ni keserba jamu yeroi tuai. Kam jam ni kata no yeroi tuai. Rakti ju pisah drang bawa kau kena kau yang kita kemni. Oh, yeroi tuai. Oh, pais kadiang jong pi, pais kamon jong pi, kublei ki ang yeroi tuai. Good. Ni ban rai kini kejurai bang from the rising of the sun. Keting kejong blei kau manadu bumi kesengi, badadu bersep jongka, kekerteng kejong tuai dia punya roh. Amen. Yeroi tuai. Ini ban lek keren ni kepor bang, ini ban syak, ini ban lek action. From the rising of the sun to his going down. Ini ban tap ni ni kepor. Ini ban lek keren ni kejong tuai ni kepor. Ini ban rai ban yeroi tuai. From the rising of the sun. From the rising of the good. Yes, betul kan? Reaction bah, alright. Good, betul kan? Amen. From the rising of the sun to its going down. You want you be great. You want you be great.
action ha. Inai ke burung si tuan ni buat di ruang jam. Oh Lord, I will sing of your goodness. Oh, I will sing of your goodness, Lord. Proclaim your faithfulness. I will sing. Oh, I will sing of your goodness, Lord. Proclaim your faith. Amen. To all the earth. Good. Yeah, you know what? You know exactly what. Even jump is not the rise and cry. Amen. To all the earth. To all the earth. To all the earth. Oh Lord. Now do what I'm going to ski. This time you need it for. Even lying in the road, it's running for. Even when you're out there to cry. Amen. You cannot get right back in action, man. Amen. Now do what I'm going to ski. Oh, now, oh, mana, ikasi, oh, aku, mana. Now do what I'm going to ski. Oh, now, oh, mana, ikasi, oh, aku, mana. Di hokmio yaro, di hokmio yaro, di hokmio yaro. Good, yeah, ish, okay, ish, amen. Yaro, di hokmio yaro, Leroy. Oh, kani ai rai, ajing hajong, ajing again. Kani rai, ajing hajong ni. Oh, kani ai rai, ajing hajong ni. Ajing ai ni. Oh, shakute baro, shakute baro, shakute baro. I try, shakute baro, shakute baro, shakute baro. Oh, to all the earth, to all the earth, to all the earth. Oh Lord, to all the earth, to all the earth, to all the earth. You're worthy to be praised. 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 Oh, you're worthy. You're worthy to be praised. Oh Lord. Amen. You can't be there for. You can't get your eyes in front of you for a moment, leave a crowd. There is. And we're making serious steps in your life because of Christ. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah, cry. Oh, yeah, she make a pura cry. Yeah, she make a chiro. Amen. Amen. You know you cry. Raki jeng Kristo, you know you cry. Saya simpat kuat banyak sultan ke segi kena dan sebab jama. Ong you know you cry. Praise the Lord. Right, bong, praise Him, praise Him. Amen. Even when the Buddha be crying for, even you know He cry. Praise Him. And all the earth sing praises. You reign, forever and ever we will sing. Praise Him, praise Him. And all the earth sing praises. You reign, forever and ever we will sing. We will shout and proclaim your greatness, making melodies of praise to the whole world, till the whole world will know and see who you are. Yes, you are the King. Amen. Inai tinggi pun, inai tinggi juga. Amen. Tolong lagi doa. Inai kurang dimai. Praise Him, praise Him. Praise Him, praise Him. And all the earth sing praises. You reign, forever and ever we will sing. Praise Him. Praise Him, praise Him. And all the earth sing praises. You reign, forever and ever we will sing. We will shout and proclaim your greatness, making melodies of praise to the whole world, till the whole world will know and see who you are. Yes, you are the King. Yeah, Mike, did you drum? You not like the instrument for
itrai. Dakti ki bi yero itrai. Ikena ki nyam yero itrai. Da pi kan yero itrai ong nak sebajam ong yero itrai. Da pi siya ban yero itrai ong nga ban yero itrai. Oh, gitwa ni ong praise God for His love. Lift up diri ni upon. Jam rak ti sidong lek ba kom ni ti sidong lek kom tu ti sidong rak hoi ong hey oh tu bong come on and shout hey come on oh lek ba kan hey go 1 2 3 go come on and shout hey come on come on and dance and celebrate so come on and shout hey come on dance and celebrate praise God with love. Praise
dan cam jam yero yutrai say sin pat phai explore jong pi ong yero yutrai ni pon karwani rai bong you're the God of creation blay jong pi ulong blay batawi ke bro amen ngai scam bro dan kejakan do ki behe adu ki berit pitip de gawai badon unong thau de tau blay baru blay de try Jesus bang isekri yero yutrai amen. Dong kam jam sudah jam aku punya so isun oh yutrai hani boy bro even right dengan jirai biong we are the armies kalau dari pimpinan ni jirai we are the armies jirai berlalu dai to baru kait shopping in right dengan jirai ingin yelek kembali apa school mah silek apa school siang kembali school yang assembly step silek amno oh habi yang sit kum tu dai tang suki am lawan no hikai lah syak jirai na skor tang suki lawan kino hikai tak yang baik kum tu kum sipai mah jirai biong we are the armies. Doing PKN, left, right, left. Bro, left, right, left. Come on, bro, good guys. We are the armies, armies of the Lord. We are marching unto the victory side. Holy and mighty, great and evil, rising in the storm. We are marching. We are the armies. We are the armies. The armies of the Lord. We are marching unto the victory side. Amen. We are not afraid of people. We're rising in the storm. We are marching. I say we are the armies. We are the armies.
Rakti de sipai. Oh ngimde ne tu sipai baragon, ma sudah nampak pertayam dan di baragon. Tengi nomra ra gon. Amen. Nginra de ketien ke jong ble. Yeroi try. Ide ki sipai jong no. Oh ande so jam ide sipai jong no. Payo so bahara to amas eh. Ide sipai jong no. Oh ayo. Ande ke so jam. Ide sipai jong no. Kita ada kesul bajam. 1, 2, 3. Ngidai sipai jong no. Oh ya. Nakam paong le ngong Jisu. To. Ngidai sipai jong no. Oh pertadi kesul bajam bang. Ngidai sipai jong no. Rakti sedrong artat ong Jisu. Ma. Ong Jesus. Ma. Ngidai sipai jong no. Oh sai sin di sipai jong no. Amen. Tôi nói sẽ xin po, sang chỉ xin mà. We are the army. The armies of the Lord. We are marching unto victory side. Oh, we are not afraid of evil. Rising against the storm. We are marching unto victory. We are the armies. We are the armies. The armies of the Lord. We are marching unto the victory side. We are not afraid of evil. Rising in the storm. We are marching. We are the armies. Oh, we are the armies. Armies of the Lord. We are marching unto the victory side. We are not afraid of evil. Rising in the storm. We are marching. Put on the armor of God. Amen. Oh, yeah. Your ways make them live. Amen. Let us make us righteousness. We are the army. We are the army. Yes, sipai. Hey, sipai. Sipai fresh. Sipai dong Jisu. Yes. We are not afraid of evil. Rising in the storm. We are marching. Put on the armor of God. Put on the armor. Taking the shield of faith. Helmet of salvation. The sword of the Spirit. We are the armies. We are the armies. Yes. The armies of the Lord. We are marching unto the victory side. We are not afraid of evil. Rising in the storm. We are marching. We are the armies. We are the armies. The armies of the Lord. We are marching unto the victory side. We are not afraid of evil. Rising in the storm. We are marching unto the victory side. We are the armies. We are the armies. Amen. Yeroi dry. Oh. Yeroi dry. Pilih sipai je no, Sisin. Sipai je no. Oh, anda keserba jam sipai je no. Jesus. Dah khat perlapan. Nampak tak ya? Dah empat Jesus. Anda keserba jam sipai je no. Oh, aku mau perlap, aku mau khat perlap askol baik. Ngidai sipai je no. Amen. To the Lord, all nations declare His glory. Proclaim His great name. Sing to the Lord, all nations declare His glory. Proclaim
Tangki berkemen bersusi ibu siapa? Orang baru bersusi ibu, nang buan pelan. Ta ada susi mentaga ski berpilih nega jekap kemen. Yeroi try. Rakti berkemen, rakti berkemen. David kemen, angak kemen. Angak kemen. Yeroi try. Yeroi try bang, I found joy, I found peace, I found everlasting life. Ngiyo ega jing kemen, ngiyo ega jing sok nano. Ngiyo ega jing pendem na ay. Na na way. Ano usah berjam. Ngiyo ya ke jing kemen, ngiyo jing suk, ngiyo jing pendem nang no. Hei hiu, tak yang hiu no mana. Ong mari usah berjam mana? Mana ba pendem ya pi? Jisu dai. Ha? Mana ba ai jing kemen ya pi? Jisu dai. Mana ba ai jing suk ya pi? Jisu. Dai rai bang di rai. Apang joy, apang peace. I found
Say sinong. Oh, I found joy. I found. Right, jump. Ngakwa biya slow kiso jump pini po. I found joy. I found peace in you. I found joy. Gerak bagi lihat action. I found peace. I found everlasting life. Oh, I found joy. I found peace in you. I found joy. I found oh, I found joy. I found peace in you. Oh, I found joy. I found peace. I found everlasting life. Oh, I found joy. I found peace in you. You know you try. You know you try. Ang kamjam you know you try. Then you pour ni ke mani no you try ni ke khidmat ni ke ski. Dengan sim ke pour kindiat nama yang dalam sipun ki program. Ni you small na ke tin ke jonglei. Ada yang tangi sia tu ki program. Jing shat ki jing roi ni ki kena pair. Then you pour ni sim kindiat ke pour. Ya kan mani ngakwa ikna bro khot de kibla kiti bakin bu koi kiti po sedam kibla kiti ban mani you try mo. Amen. Oh hallelujah hallelujah Tuhan. Oh ngiwan man mani ami Tuhan. Oh hallelujah hallelujah Tuhan. Ban mani ami Tuhan. Oh we will We will glorify your name. we will sing
kena ni pon. Baru kena kiberit ni pon, baru lang ni pon. Iban mani try Hosanna shimi. Try mani emi. Baru kena ni pon. Rak di jong pi bo ko ikti po shadam. Nai pek shini shatai nai lekai. Ni sedang bermani try. Syuang nak sul bacai dekat sul berit pa. Jisu mai emi. Jisu namani emi. Jisu narai Hosanna shimi. Oh Hosanna, Hosanna. Baru lagi kena ni puar kan kintir kisur jong pi benong. Hosanna, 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 Hosanna. Ragi sudah pi benong Hosanna. Baru lagi ni puar ni kecaka. Di benong Hosanna mesti bertuan kitruan. Hosanna. Tiga jong play kong bakat bau Jisu. Dang rong senang ba terus dan. Jing play kong bak ni ya kawe. Bagi ruai Hosanna, Hosanna kibri kan kecaka. Agat berjaka. Yang sang ruai Hosanna Jisu. Hosanna. Oh Hosanna. Hosanna. Ilong badai
ban ngilang iwe iwe ya ble ka chka ble man na ya ni tuai man kentil ka teng ka chong ke tuai oh hallelujah tuai oh hallelujah tuai oh man man ya ni Jesus ani por ki khna baro lang ne por baro gran ani por ki baheru samla ki long ki me ki long par ka ki khna ne por sei sin pan Shai ka banyo skol ki tingga jong blay Ting rak ki tingga jong ini po in ai ku brom shi tuai Hallelujah tuai ai ku brom Ki kena baro shuang tuai kan tiu ya mi Ong ita kan tiu ong tuai kan tiu ya mi Tuai ngai ro ya mi Tuai ngamani ya mi Tuai ngapendon burong ya mi Tuai Jisu na iye ya mi Tuai Jisu Melong ublay bakrao Try Jesus, belong usim kisim. Try Jesus, na ay ngo imi, na ay ngo imi. Hallelujah. Try sisin pan ay ngo imi, try nga po. Yaman mani lang bili kena blay kema Jesus. Bilang iba kerpang kema cumi try. Kumayo ang blay kema siya kena biwan siya nga. Namar kilang iba kodor kema cumi try. Kerkuwi gini kena baro lang blay nga singi blay lang sa blay. Kerkuwi kikin mat gajikmen kini suk blay. Hakan ni gajingkat gajumi tuai. Shiming ai kubram tuai. Amen. Amen. Ya roh you tuai. Ya roh you tuai. Bila ban syong kini por. Menai tipat hino ilam. Hello. Iro idrai. Hallelujah. Is kem la kur kui ngi lang ba janga. Jing ro bat ka jing mani lang ba. Ka shekai na kids. Amen. Iro idrai. Te ku bless bon. Nagbanta ka shekai na kids baro ko way. Ya ka bala ay ngi ka jing ro bat ka jing mani ha ka ni ka janmit. Ngis kem ublay udang yo ban kur kui pi. Naga Porsche ka pon ngis kem ka CBC hi Broadway kanang Roy naga Porsche kapor lagi kena kinang bun kenang ba ki bensim bakodor lang bagi kena kelong mo ki ba kerku ya balang hi Broadway ngai skemba ble yo ban kerku ingi dan naga por ngin pan slam shoe tingin yo ega kitien ga jong ble dan naga por nga khots ngo bahaya I evangelist di katrai ya ga ba in ai ga kitien ga jong ble Hagane ga janmit. Khots ngo bahai ishikmat hagane ga por. Roy try. Tengin ang roy try. Tangki kena ang roy try. Te kendia ke jingkerpat nak kalian kazungan dengan kerpat ikena kenyo aban songkop support ya kaba ke syak skor sok ting ke zongblay. Hoi ngatip hadian jongka jingkran ke ting ke zongblay. Kan kendan ki program ke pair de sedon play jupi pihak ya kaban shat ne pihak ban roy pihak ban dan ki program pihak ban kre ban riam. Te reng akwa hani support nai di sikino hikai kin pet nai pat penpun kam hanta dari support shwa ki syak skor sok ting ke zongblay bahadian katang is ai ka pori pi ya ka ba pen kre nam ta ki program ke zong pi kata kalong ke jingkerpat ka ba kendian na kaliang ke zongi te hani ka por ngi ai ngu ublay ya ka ba yo ka por ya ka ban mani ban pengkrau ka ting ke zong try ha kani ka no phai si ka menta bangi ai ngu ublay ya ka ba de ke jingpela ke zongblay na ka benta ka Children Bible Center ya ka bangin pelong ini ka Jeseng Kids Praise sakani ka sngi jo kani ka Jeseng Revival Fire Celebration ya ka banyo banyilek kemen lang bat ki kena
ki hep ki bret ban yo ban lek men lembak ni ke jeseng jongki kena ke jeseng ke kerpang ke jongki te bat kumjuro ani ke poan ko ai khublei kerpang nam taki kena ke ban ni ke jaka ki bala ban ki berani ke jaka ai khublei pi ke bret wan ki jaka pher ni ki presenter pher ngai khublei pi kerteng ke bathyang tam trai sul pem jungi bang ai khublei ngaso kemen hadu ka taru ya ke ba ngala ban isbun ki bala rangba ki khun samla ban ni ke jaka teng ai khublei pi ha kerteng ke bathyang tam trai sul pem jungi bat nga klem da kelet noi ke ban ai khublei kerpang tai apostol ba i jungi ke bai dan lang ni ke por te khublei shibun apostol ke jaka ke jong pi kalong ke jisngai hadu ka ta ya ke jesang kena hi borok gawai di syai ke banyak shifting ke jomblai tengin ong jam da ka sur ke bajam in ong yero itra laisien baro bat ki kena bat ki rangba tengin ong laisien ro try way are line ngai bidang la ban lek kham jam ya kata way are line yero try sai sien ang hallelujah laisien way are line hallelujah to tangki kena ki bahapo kha sau snam kin rak ti sajrang kin ka we kin wave kum ne kin rak ti kum ne hapo kha sau snam to nga ikti ke jong pi ten ong jam hari ka por shwai ka bayak ting ka jong blei nga kerpa sai sien dalong ka bala ngin yang lang sai sing in pendam lang ka jingduai bat kumbaga ong nganim shimthan ka por shibun rei kana shibun ki program rengan yo iban sam pi ting ka jong blei badin tangin yo ban plong ke jingduai nam ta ki kena baro ba hading ka tangin yo e kaban beteng pat di program je teng yang lang ni ka por ngilet ban pendam lang ke jingduai ngi sha ya ka ba umesim khu chumlei yo ban kran u yo ban kar khu yangi ha ka ni ka no phai si ka menta teng le ban duai ku pa jing ba ham neng sa sin pat ha ka ni ka no phai singi ai ngu e me ko pa e ka jing ba ka jing e ka jing crowd ka jong me ko pa melong blei brap ka jing e melong blei ba crowd ko pa bagi ai ngu e me ko pa kum ki hep kibrik ngila ban wani ke jaka ban yo ban yelek kemen lang ni ke por ban pengkra ban penan brom teng ke jong me ko pa bagi angu e ke ban ngila yo e ke ban mani ban pengkra ban yo teng ke jong me ko pa daki sur jingruai hani ke janmiet ko try but trying angu e me ko pa melaker khuing shika dei e ko pa but trying angu e me ki ke baro ni ke por ba hagri ke janmiet no phai sil kum ju nga duai sa shi sen pat ko try ye ka ban men ker khui lemba ka tien ke jong me ko pa ai ba tien ke jong me ni ke janmiet ke ban kran haka dono je iwei pe ki khna bat kum ju ngi baro lang ni ka jaka ko pa bat try kran ko try peso thu i dum sim khu jome ko pa ai ting ko chbe kalong sambai u yam ya ka ban yo ban rong haka dono je iwei pe ni ka jan me try ker khu no pen se shri bar jome ni ka por ko pa ker khu lam baro ko pa ka ban yo ai ka ban don ka jome men yo ban pelai luat me ko pa ngi lang baro kham tam khep kbret ban ni ka jaka ko pa shabi long ko brom ka ju ju pe crowd ta ka jbe haka ka teng ju fi pa ne baro amen Plak ban song breaker khu hi pi tangin ong yero you try tangki khna kan ong yero you try kum ngal ong pi ngadan khindiat ka khubor hang ni ka sngi ka bangin phai ba nga te ko an phai pi spang ka wei ke jitu khna ka bible ke jitu khna ka bu na prenjo pi pla yo sngo pla tep balai kai pi ke jesang khna re ke ni ka sngi ko ban perkan mau ya pi ya ni ka jingkai na ka gospel ka jong marcos kalnong ka ba shipho ka de khot ka ba khatlai ter ka de khot ka ba khatlai hadu ka ba khat nrio asida la ban pi yang teng la ban pi ka tu ka de khot bible ka gospel ka jong marcos kalnong ka ba shipho ka de khot ka ba khatlai hadu khat nrio ha ka ba u jisu u kerkhu ya ki khana kan ko pla jo sngo tang ki khana kan ko pla so ta ki chu khana bu jisu kerkhu ki khana apa dam bi sngo ki pla yo sngo ra ki ti sjrong tobat ki ba he ru tang sngan ang hallelujah kadi ka kting jong blai ka ong kom dengan puli ha ka gospel jong marcos kan ba shipo de khat ba khat lai hadu ba khat rio anda kum ta kila walla mi ki khunlong hau ba un yo kta eki ki senran kla sneng kita ki bla yo wallam henry ha ba ulai jisu la yo i kata ula sngo si e bat ula ong haki tu sha eki khunlong ban wan hanga tuat khang ru eki nabaya ki ba kum kita long ka hima ublay shisang ong api unu ubanam pediang ka hima ublay kum ukun khna onum lek besut apa kata ti haba ula shim kan thop yaki ula bu ila ka kti yaki uda ker khu yaki tengin ong lagi khna baro ong sha ki khna ong jam kham jam sha ki khna banwan hanga naba jongki
long kahima ublay ta sai sin philap nang kham jam sha gi khna bakin wan hanga naba jongki long kahima ublay kadi ka kentien ka ba jisu ula keren pikani ka jiru khana ong ladan ha ka por ha ka ba jisu ma udang yalap baladan ki balawalam ya kini ki khenlong ki khna ma ki baret kumne kumbalong ma phi ki lawalam show jisu lese kala balong ki keme ki pa kala balong ki himman ki para ba ka ba ki balasan ki balahe ki walam ki khna show jisu bat ka bible ke ka ba ka ong kani ke ju khna ka ong ladan kini ki senran ma ki senran jisu u Petrus u Yohanes u Jacob kum ta ter u Judas lese dan lang ta ka jaka lese ong nai na wai lam ni khna le seki ki penwet yu jisu wat penwet yu kenra wat penwet yu jisu namar ba kini ki khna ma kum balong ma phi le seki awan ke ya shrum shaneng le seki kwa ban yu jisu ka jilong ji khna ma ki kwa ban yu i ma beja yu te ko ma kini khna kila mut ban wan show jisu te ko kini ki senran ke ba kile ka bible ko ong kila sneng kila le ayu ong kila sneng kila ong khna wat wan show jisu hey khna wat wan shini kenran Reka Bible ko ang pitep ka basong tanat ka Bible ka ka saw Henry haba u Jisu layo I kata uloy I baki senran ki sneng ya ki kena baki numdei ban wan shu Jisu ka Bible ko ang ulas ngolsi beli u Jisu ngolsi nakadaw baki senran kila khang ini ki kena ma kila Jisu kila wan chu Jisu kimut ban wan le se ban pet u Jisu kimut ban wan ban shong mot u Jisu kimut ban wan le se ban phu sam rakhi u Jisu re ka Bible ko ang ki senran ki ang wat wan sini ki kena ki le jitai ka Bible ko ang ba u Jisu lai I u Jisu I ki senran ba ki khang ngum ta ulas ngosi beli pite bu Jisu so si kamat ka baning kong kalong ba u Jisu u iet ya ki kena ye roi try u Jisu u iet ya phi ki khun khna u Jisu iet ya ki khlong u Jisu u iet yang ai phi hado kata ye roi try toi nong ye roi try ka baning kong ke ka bang I hang ni namar ba umdei Jisu ong hot ken Jisu khom ong Jisu o ki ki sabat biang ba khang I khna ba ki numwan o biang namar bang la that hado tata u Jisu mlong kom ta ka do nut ka jong Jisu ko apa ya thu mi ka long om tang na ka banta ki bala he ka do nut ka jong Jisu ka long ru wat nam ta ki khun khna ka do nut ka jong Jisu ka long nam ta jong phi ki khna ki hap kret ne ka jaga ye ro utrai tang ye ro utrai ka do nut ka jong Jisu ka long nam ta jong a ba jong phi u Jisu u I hadu kata phi ka Bible ko ang ha ka shithi ka jong Yohanes ka long ka basaw ka ang ini kentien tungin phai pa ka shithi ka jong Yohanes ka shithi ka baning kong jong Yohanes kanang ka basaw ka shithi baning kong jong Yohanes kanang basaw ka ang kum ni mapi pilong na ublay go kun have you are of God O little children Pilong ki jong ublay. You belong to God. You belong to Jesus Christ. Amen. Pilong ki jong Jesus Christ. Kas kapertay kamday banyo kanti ke jim ke jongpi. Usaitan umday banyo ye ke jim ke jongpi. Namar pilong ki bakirpang pilong ki jong ublay. Berkhoy long I belong to God. Tangki kenang I belong to God. Ngalong jong ublay. O ngalong jong ublay. Pilong ki jong ublay. Usaitan umday ban kam kanti ke jim ke jong pi nama ka Bible ko ang ni ba pilong ki jong ublay pilong na ublay uday ublay ubat haw ke jim ke jong pi ba ka Bible ko ang hiru ha ke kitab sam ka ba shispa life kandai la thau kerpang la thau phla ya ke jim ke jong pi nga khwa ban ong ha ke ke janmit ko ki hep ke ban ni ke jaka bat ko baro lang ke ban ni ke jaka la thau kerpang gilong ki ba kodor ha khmat ke jong ublay yero utrai u Jisu u iet ya pi haduk kata dena takadaw u Jisu ang hagari ka gospel ka jong Marcos ka bangal puli mene ne daw haba u yoi bagi senran ki khang yaki haba u Jisu yoi bagi senran ki khang ma bagi ni kna kin wan chu Jisu ka Bible kala kran shine to ka ba u Jisu ulas ngosi haduk kata bale u Jisu ngosi pitem kadaw kalong ba u Jisu u iet ya pi pat yanga u Jisu e pi compare pilong kumdo kadam tu ka jingrai mengirai pun haji sang kena ma ka bang u Jisu e yaki kena
badan keleng ha perthai kiba long kumno kiba sao kiba stem kiba young kiba li kiba brown kiba long kumno compare kilong kumno re ka ba kong kilong kiba kodor hadu kata amen pilong kiba kodor ngak ban perkema pi compare pilong kumno esen pi khna ni ka jap yang dan ba ie yang ngam dan perlok haskul ngam dan best friend ngam dan ye nui no re uji su long perlok ba ie jong pi uji su long best friend jong pi pilong kiba kerpang mar pilong ki jong ublei ye ro utrai ne dau ke ba kwap long pi si kimik pa ni ka jaka pribal kam kati ki khuan ka jonga ki dei ki jong ublei ka perthei kam dei ban yo ye ki ye ro utrai dong enong ye ro utrai ka perthei kam dei ban yo ki khuan ki jong pi namar ki khuan ki jong pi ki dei ki bakodor ki dei ki jong ublei maka bible hani ka ong ka bible ka uji su u iet kata khna bat namar bale haba ki sran ki khang ye kini ki khna ba kin wan show jisu ka bal ko ong uji su la ngosi uji su ong wat khang ye ki mar bale mar ko mong ong pi ba ka do nuot ka jong ublei ka do nuot ka jong jisu ka long nak kamanta jong aba jong pi ngilong ki batlot kampian ngilong kumno re uji su u iet hado kata yang aba ye pi amen ngilong amen hallelujah kadu pikan mau tu ka jirai ka bang Jesus love me this I know for the Bible tell me balik kumno ngite bu jisu iet ngi namar ka ktien ka jong blai for the Bible tell me so ka ktien ka jong blai ka ong e kata amen ndai ba ong manu bu jisu iet pi re ka Bible ka ong e kata amen kadu pinang tu ka jirai rakti Jesus love me this I know tola pinang ka ngin roi shwa na pinom that ka iki bedes in one nong tem kibo in one ngin roi ni ka jirai Jesus love me this I know for the Bible tells me so to ta ki khna ken yang to ki rang ba ken shong no ja that shwa ta ki khna ken yang ngin roi ni ka jirai shwa ka banganya sprang uji su u iet ye pi hadu kata ta dira uji su so si abadan ba khang ye ki haba khang ye pi ba pinwan chu jisu so si nama ujisu u iet ye pi Jesus love me this I know for the Bible tells me so little one to him belong I am weak but he is strong come jump Jesus loved me, this I know, for the Bible tells me so. Little one to him belong. I am weak, but he is strong. Yes, Jesus loved me. Yes, Jesus loves me. Let me borrow. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Say sing it right when I get you right. Jesus loves me, this I know. For the Bible tells me so. Little ones to him belong. I am weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yero utrai, lama shani kapor. Ini kejurai kong ujisu u iet ye pi kata hadu kata ka Bible ka ong ye kata amen tengin ong shai ka manya ong jisu iet yang ong ujisu iet yang tengin pet sa ka benta ka Bible ka ong ka omni de ka ba ka sau henre ha ujisu la i kata ula ngosi ba ulong ki tu sha ye ki khunlong banwan hanga na ba jong tuat khang ru yaki tengin ong yero utrai ka Bible ka ong wat khang yaki kay ka bakwa balong kamat ka baar kalong ke jingkhang ka jong jisu kalong ka pli pi hagi por baro kat ka do nuot ka jong ublay ka pli pi ko ki khna compare let's say dan page bi khna pi dan pi si dan page bi khna pi da preng ka jing
dan pren pi pi dan hakan no kano pi desi pi dan kam ke hakan jim ke jong pi ngako apa nama pi wan show jisu pan no jisu namar ka jing khang ka jong jisu ka play barobor yero utrai u jisu ang wat khang dei mal se kom ka yeng ka jong nu ni ski damit tap khang no em ndak mla shu nu benrong lese ala ban ong haskul lese ka giet lese dap larong lese dap khnai beji la khang no ka giet ada wan slam yo shu benrong namar balai la khang no heri ka ma kwa ban ong e pi heri ka ski nam ta jong pi ki khna bam ta jong pi se ki bala hero hani ka jaka kalong ka ba u jisu ulong la kloi ba priang so bhai pi ha kanu ka pot amen Yero utrai api wan show jisu pila ban wan steng men pila ban wan misstep pila ban wan hakapot pila hakendong marway pila ban wan hakum kini ke jeseng apa pi kren show jisu ka donut ka su ka long la kloi ban pli ban sha score yapi amen ka tinggal jom lek ong ka score ka jom oblay ka long shaki bahak ngalak ka donut ka jong oblay ka long shapi ki khun hap ka ne ka jika ka donut ka jong oblay ka long shapi ki long kme ka donut ka jong oblay ka long shapi ki khun samla ka donut ka jong oblay ka long welcome but ka long ka priang sobha nam ta jonga pa jong pi ha ka nu ka por amen amen ka long tang ka bangin wan shu compare pi wan ha ka nu ka por ujisu bun kam lese la pi le pin da pilet si mei pa jong pi don kam ke lese ba kilet lese kilet tangan nang bun kam lese hiwan shikino hikai dan kapot kidang bun kam lese kyong lele shatai reke ka makwa panong philim ba kadi juru khana haba phiwan shu jisu hakan nu kanu kapor ulong la kloi ban shashkor ban respond ban snap ya ke ka phiong shau yero utrai nong yero utrai kata ka bening kong kalong jisu ye phi ka ba jisu ulong la kloi ban shashkor ya ke jim ka jong phi compare pilong kumdo one kumba pilong su jisu compare pila abalong hakano ka situation ka gm hakano ka jingjia sham jong ka gm api wan su jisu kumba pilong ulong la kloi ban shashko he's willing to listen to you he's willing to welcome you pikan man am to judu khana ka gospel ka jong Lucas ka nong ka bakhat san ka bakhat way ka jidu khana spang khun sarong auria Kajil kena sepang kita gi arngut sipara, uni upara, ubama, uba saitla, uba ong kopa, aino ketuka bah jonga, aino ketuka share ke jonga, ngan lek no ngal thai pan shang haying jong me, eka bai ba uni kupau la ai, ma pan pelingkot jitu kena uni kupau la ai, te uni ula lek ma gi jitu kena play asgo jitu apa jesa kena ula lek no, ula pelut tu kaspa, bat hadin kata ula lut kaspa, ula du perlok ndon perlok shu, bat hadin kata la wan kanam sniu, ha kata ka shnong Badi kata bakat du umdan kam syuma la tangan palat hab lewat kam umdan kam mata kesenang hab syup hab sniang hadu ba uhab bam jing bam sniang badi melabang jing sang ukan ma pa ani ipa jong ate syeng idan shibuan ka spa idan shibuan ginang tray dan shibuan ka jing bam ngan sulet no syeng kumta ngan pan ma ni panong ni ji banong pa ma hab yang ngan pelong atang syakri re ka bible ko ang haba ulah perkat kumta ulah let ka bible ko ka do nut ka jong pa ulong pediang spa ukudup uni kuon wang wan sieng ko kuon uai ka jan ko ka bathmai uai ka sati ka bathmai wang wan barul le ka jing khawai ke ka pan pau ni kalong ka do nut ka jong pa ka do nut ka jong jisu ka do nut ka jong blai ka pli yang api ha ka nunu ka pot amen kadi ju khana gospel ju kas ka ong bo pa mala ka si upet shakti kalenti ban pet lanu kuon un wan pai ba u nyo ban kedup iet yau ni kuon kani ka jikai ka long ru baka donut ka jong oblay na kam ta jong aba chopi nam ta jopi ki khun hab compare ka long la ulong la kloi ye kon pdiang ya pi ha ka nu ka ji sham jong ka ji amen tenang yero utrai kamat ka banikong ujisu iet ye pi pilong ki ba kodor pilong ki ba kerpang kamat ka jong blay la thau phlai ka jim ka jong pi ujisu iet ye pi compare pi ngau kum no e tang ka we Kibriu kelak banum iye pi, deu jisu iye pi, haduk kata-kata. Kabaar, kadonut ke jong ublay, kalong la keloi ban pediang ye ke jim ke jong pi. Kadonut ke jong ublay ukwa ban kedup iye pi ko kikun hab. Ublay ukwa ban pediang sobhai ke jim ke jong pi. Lesin pe pi pen so si ublay. Da pen lesin pe pi sai lai me pa, pi pen so si ublay. Re haba pi wan chu jisu, kadonut ke jong jisu, kalong la keloi ban pediang sobhai ke jim ke jong pi. Amen. Hero utrai. Kabalang ilit ban pet hani kapor. Tugin ya susu sakmat. Baktin ke jomble hani ka susu.
Henry haba ujisu tongan puli ke bakak lai onda kum ta kila walam ki khunlong ba unyo kta yaki ong ba unyo kta ong ba unyo kta ong kham jam ba unyo kta kabalai bale ujisu ukwa banwan ki khlong he want to touch you ukwa ban kta yapi ukwa ban kta ai ke jeng ndai lese malada ara pidan satu nganam la ban kta ai pi dinam dai ma lada dai mangat jisu tu pa udai tang ubrio ulang shifta ubrio unum la ban kta lagi khlong kidan semadan uang unum la ban kta dan kam bakinwan kini khlong ba unyo kta dan kam bagi kena kinwan hajan ba jisu unyo ban kta ban bukti ke jem ya ke jem unyo ban kta beli jisu ka ba kong ba unyo kta yaki kani ka balai ka jisu ukwa ban kta ya ke jem ke jong pi ko ki hap ke beren kan ngot pi kwa ba jisu kta ya pi haleluya ujisu om tang ba usu iet ya pi om tang ba usu kloi ban pediang ya pi here ukwa ro ban kta ya ke jem ke jong pi haba ukta beli udan kaman kta lada ujisu ukta ke kemanja pinlong ki jing thao ki bathumai ada ujisu ukta ka bible ka ang ki barim ken let no ki ki bathumai ken long yero utrai lesi bilam kumnu kan long kumta lesi ka bible ka ang haka gos haka kitab sam ka nong ka basan puai ilong ki nong pop lapun yang ai pi haka pop nadu ki khlong ho ki long ki ba loi ki long ka ba shida hele lapun haki kemi ki pa ki long ki ba pop ujisu kwa ban kta ban pen kela ban pen khut ya ke jim ka jong ki amen haleluya ani ka sngi o ale se pinum la ba ujisu mentari ki kma do ka jong pi kombolong hani ka jitu khana re ujisu na ne ka jaka ukwa ban kta ai pi ki ku kun hab ukwa ban pen kela ke jim ka do nu ka jong pi ukwa ban penwan duri ke jim ka jong pi ka bening kong kalong la ujisu kta un pen kela ya ka do nu jong aba jong pi ya ro utrai ka no pi kwa ujisu un pen kela ka do nu haleluya haleluya kan no pi kwa ujisu un unwan ban shang ka do nu ka jong pi kan no pi kwa ujisu un kta e ka men sim ka jibi la kta am ara kta ujisu haba ujisu kta om tang bu usu kta upen kela aga gospel ka jong marcos kan ka wi ke jitu khana hakaba nang ka do ka kenthai ka pang marsan kta ujisu ka jingpang jongka kala ja no na ka jing ka jongka kala shibon jitu khana ha ka bible marsan kta ujisu la pen kala ya ka jing ka jongki amen haleluya ka jing kta ujisu mde ko bakta manga mar kta ubriete shi osngo kta ma kta ka dia te kam yo osngo na ma ka de ka bam im adang kta ino shi osngo hele la kta ujisu mde ta ma pio shi osngo hele upen kala ka do nuot ka jongpi upen kala ka jim ka jongki brio yero utrai degrau ngidan kam ya ka jingta ka jong blai ha ka jing em nama dan menunu bala pengkala lesi pik kimik pa pi au ni khun sanga te beleu long kum ni au ni khun sanga te beleu sai la be kum ni lesi pi walam ki khlong hani ka si sha bu jisun kta un pengkala ya ka men sim ya ka do ka jong ki haleluya nong haleluya ong tong pengkala ka do ka bible ka ong haba ujisu kta un pengkala ru ya ki jinglong ki karakter ki jinglong kan ngot se pi kimik pa dan kaja pitep ki jinglong si ki khun kita lagi jong ka jinglong dan uba dom riang le si don bojam nuot don bodukhi mlong penthut dan uba saila mo kita di ka jinglong no adam ka jinglong jong ka jihat pateng no adam ki jinglong jong ka pop le si piang ba bale du khun jong ulong kum ni re kan ngot pi kwa ha ka di ka sngi pin sha pin walam shau jisu bo jisu un yo ban pin kala ya ki jinglong ki jong ki nang bakin yo ya ke jinglong ke jong blai haleluya you know haleluya ka tiang ke jong blai kang galatia san nang ka ba ar pu ar ki bagi jupuli kang ka uso jo men sim ulang ke jing ien ke jing kemen ke jing sok ke jing ne ke jing sha slam ke jing jam nut ke jing ba ka bor halor ladi kini di ke jinglong ke jong blai la pi sha bu jisu ta ki kun ke jong pi la pi sha ku ki het ki beret ko ki khon khna ben ka chika api sha bu jisu ta epi le se pyong ni ngalong bedom riang ni ngalong le sing ngalong bos ngosi ngalong bak kum ni kum tai re api sha bu jisu ta epi un pen kala ya ke jilong ka japi sha ke jilong ka jong uhi haleluya haleluya kat deni takadau gidang kam ya ke jikta ke jong bli ka bening kong bening kam bu bleng ta kalau mun pen kala ning kong ya ke do nuot un pen kala ka do nuot ka pop un pen
pekelai ke dok nut ke betingin syaka dok nut un pekelai ke dok nut mau syaka dok nut dok lesen pe piang oh kini khun jang kita ke dok nut ke be re pi sha u jisu kata un pekelai dok nut dok kata ku mau jisu kitab Ezekiel ngan shem ke dok nut mau naki bangan ai ke dok nut dok hapo jongki bangan bu yu men sim u jonga hapo jongki ya ro yu try Dene tak kadau kan uat pisah ku kimi pak kan pin wan lam iki kun ke jopi bar yo ya ke ban duai pin sha bu jisu nyo ban kata ya ke dok nut ke jongki pin yo pin sha bu jisu kata ya ke jinglong ke jongki ban pen kala sha ke jinglong ke jong ublei haleluya ngidan kam bagi kun ke jongi ni kisi ngidan kam bagi hep ke bret kisi ngidan kam bagi kun jong ke balang kin dan ke jinglong ke jong ublei ese ki kun kisi ma tang su kam he kendian kepertai ke yo kidan ke jilang ke bai phe dan prenji piang oki khun jam shwa dang ret kem long ke kum tu belai ke kum ni ki kala jinglang ni ang ki kala jong om ju bitar belai ke ni bitar om long boleh se phim pi ke jilang ke ba saila pi ni ke jilang ke ba dei ke kum ke ban ke jong belai re ni ke si la pi sha bo belai kta ki la pi sha bo jisung kta ki un pen kala ya ke jilang ke jong ki ke jilang ke jong adam sha ke jilang ke jong kris haleluya nama ke jilang ke jong kris ke jing iet ke long ki khun ki badap ke jiet ke jilang ke jong kris ke jing jam nuot ke long ki ba jam nuot ke jilang ke jong kris ke jing yaisha ke long ki ba yaisha haleluya ku kina berani ke jang ku apin pet sini ku khep ki bedet kan ku pi ku bo jisung kta ip rak ti sejang api ku bo jisung kta ip kan pi ku bo jisung pen kelai ke jilang ke jong pi ti pa ni nga am nga khap nap bat pi o nga su nga khap nap nga bisni re sha bo jisung kta ip un pen kelai ke jilang khap nap ke pi sha ke jilang ke jong u ke jilang ke sebun kan pi piang ni nga dom bi te pi nga tang sependam nga dom be o tang sudan ba ben nga dom be nga kejap be nga kawang mi rumah api dam tak ke jilang sha bo jisung kta ip un pen kelai tak ke jilang ke jong pi ma kita di ke jilang jong pap kita di ke jilang jong adam berem kita di ke jilang re ke jilang ke jong kris kolong dengan habu jisu kta ip un pen kelai ke jilang ke jong pi haleluya haleluya om tang bo jisu i ye pi ku ki hap ki beret om tang bo bleu i ye pi ulong la kloi ba piang subha ba pinwan shu belai pi dan kaman wan shu ba unyo ban kata ke jeng ke jong pi uko am pen kelai ke dok nut ke jong pi uko am pen kelai ke jinglang ke jong pi ki jinglang ke jong i kam pele si pela belong am tak hek bre le si pidan ke jawat ki barang ba ki khun sama dan ke ja pidan ke jinglang pi so tu ke lai ke jinglang ke bam dei pi so tu ke jinglang ke bangam dei ban long kum ni sha bu ji sung kata pi un pen kelai ke jinglang ke jong pi sha ke jinglang ke jong u haleluya inang haleluya bat kabalai balai uji sun kamban kata haba uji su kata un pelai luot ba un pengkia ipi haleluya uji su kwa ban kata ipi ban pengkia esera ni ka jaga ngam tep pidan ha preng kedu ke jingpang pidan preng kedu ke jing syate ki hab dari sibang oh ki hab ki barat ki syate kai esera ke jing syate pe mobile tan oh glasu adik ka mobile laki khun ki kimik pa ko oh ki khun jang atik tang ha ka mobile ben oleh sila dan ke jinglang je kena kiba lakwa bet pan supet TV ben dan ki kena kiba sukwa ban mo kip tep su kapor desi pi kimik pa pitep rekan nungot pi kwa bu jisu pelai pi na kata ke jinglang ha pi kwa sha bu jisu kata pi om tang ki hep ki beret wat ki khun samla pi so tu oh gosh kadan ke ke bla te pi la balang ki teknologi jong ke ke por kamu tak kila te ke jam si pim so la ban light nang ta dan ki jilang ki bad habits ma la ban ki men ni ki mik pa pi ki bad habits ki dan haki khun ke jong pi api kwa ba ki light nang ta ki sha u jisu ta ke jam ke jong ki haleluya u jisu u dan ban kta ban pelai luat ko mengalami pi ki kana shibuan ke bible oh dan ke kana ke bible ko wei ka ba undon ubri uba pang bor pang ksuit oh la sha te de ki bun snam la sha te de ki bun por la haban te om mla shu ban sa wat tang hayeng mla shu ban sa ke mlang salang hap te shalum jing tab mar balik la shu sham shalum jing tab la te di ki kinjri oh la sha te wa long kum ksuit ma wa long kum u baman la te u ka ba ko ha ba jisu let ban wan u let sha jan ju ula ketai ula pai luat ya ke jem ke ula long kum manga mapi ya ro try kinu kinu benda preng ke syate haba jisu kta di sipun ke bible haba jisu kta u pelai luat haleluya om tang pelai luat u pengkhia ro ya ki u pengkhia haba jisu kta ke jimpang kan long ke baja no haga kerteng ke jisu haba jisu kta ke jimpang ke long ke blak ken ria kan no pios pilatip pi ken mau spang ka tu jiru khana na ke bible
nak gospel ke jong nak gospel ke jong Markus kalong beningkong nak pasau Paul haba Jisu upen kia yo tu upang nyang tholi hakapor biswa kini badan nak jimpang nyang tholi kimla ban sa shnong kimla ban sa shiyin kya ban sa shaklau mar balai ka bet kani ka jimpang ka Bible ko ang ba ula sosi ma hapsa maroi yu i kun yu i shu ki bahim hasang hapsa maroi usosi haduk kata-kata reka Bible ko ang kadan hakoi kapor haba u snow shpang Jisu bolong nong pekhya yu so Jisu ya lap wa kwa ban pet yu obu Jisu pekhya ma lo kwa ban yu i yu ba ka Bible ko haba lo kwa yu haba bu Jisu ya anti nang ta ulon ban dem ong Jisu kwa ban yu khya ada memang pengkia yang isne nga Jisu ngapang ni ka jingpang ngaku apa ni i kuon jonga ngaku apa ni ya ka yeng kasam ka jonga ngaku apa i pengkia yang Jisu ang kumno pitem wang ngaman u kene dia ka keti bot kuta bot kadi ka jingpang yang tholi na uni bri bopang ulalong u bakhia ula ban let pat sri Yesus sam ka jong hallelujah hallelujah ese pi kwa bang ong ngaku apa ni ta jong kana kwa ngit pi khndiat ka klep na ma kadi Yesus khna ngai pinyai sha kita akan klip sepang ke ekani ke baja kenang pin sotu khama kop like a sound kita ke jiru khana dena gospel ke jong u Markus kana meningkong de kha sa bu Jisu ta u pengkhia yu ni pang yang tholi Lord, if you ai kham sidian khliat chwa Lord, if you are willing, you can make me clean. I am willing. Be cleansed. hallelujah ya hero you try pakai nabiang hero you try u Jisu abo kuta u pengkhia kadi tang hani ka video pi ibu ji tu bapang yang tholi nuot ban wan su Jisu wak lada memon pengkhia yang abu Jisu kuta ka jingpang ka khuai hallelujah kanu pi kwa abu Jisu kuta ai pi pengkhia ai pi pang kom no esi pi la pang beong khli prang nu ka jingpang ka jing ko jong pi is willing to heal you he want to touch you kwa pengkhia ka jing ko jong pi amen api sha esi compare kadan kanu ka ji sham pirang ka do nu ka ba kum nu ka do nu ka jong pi re u Jisu u kwa bang kta ban pengkhia ban pelai luot ya ka jim ka jong pi ko ki kon hab sha bu Jisu kta ai pi hallelujah hin po jui kamat nganya kam sprang abu Jisu kta on pendap epi do men sim bakhoi hallelujah abu Jisu kta on pendap epi do men sim bakhoi kanu pi kwa abu Jisu nyo ban pendap epi do men sim bakhoi api pendap do men sim bakhoi pilong ki brio ki badap do men sim hallelujah tinong hallelujah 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 kadi ketin ke jong bleng ka kwa banyasan pi ka jan mien ka beningkong tongin ong ka beningkong tongin ong lang khina vai ka beningkong u Jisu u iet yang ngalong jong ublei ka baar u Jisu ulong lak loy ban pediangi ka jem ka jonga ka balai u Jisu u kta yang ani ka poting ban yang lang ani ka por ngit ban aingu keting ka jong blei ani ka por shoi ka ba ngan penkut ngakwa ai ka ba ngin yo ai ka ban duai nam taki khna but lesi pi ki bala he ne ka jaka shabu Jisu wala mi ki khun ka jong pi
bau Jisu yo ban kata ke jem go jongki ban ni kapo de ka buram ngan IT hai apostol yo ke ban duai nam ta ban minister jadi khun ke jebi khna ban hani kapo ngan khot du iki praise worship team ke yo ban wan skmat ngi yo ban mani yo try ngi yo ke bangin duai bat kumju ngan kerpat se kumbangila penbek ngan kerpat bangin yo ban duai khna baro tengah kerpat ke noi kai ke yo ke ban walam ki khna shakmat ngi yo ban duai na kamta ke jem go jongpi but kumbang le snow ni ka ya kan ni ka jitu khana bu jisu i ye pi u jisu na kloi ban pnyang ka jem go jong pi bu jisu wa kwa ban kata ye pi abu jisu kata on pengkelai ka jem go jong pi abu jisu kata on penthmai ka jem go jong pi abu jisu kata on pengkhya ka jem go jong pi hallelujah akat pa ki khna kan wan no shakman akat pa no kai kin yo ban walam ki khna shakman akat pa ki kimi pa kin walam ki khun jong pi shakman in yo ban minister ki in yo ban duai ki khna ba kapor kan mya akwa ba pin wai lam no shish kman hallelujah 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 Tegi khot iki khna baro ken wan sakman ini belong lang ke jing duai agen ke por ke pamanta akot ri gen hikai ki kme ki pa ken yang nadien juga ni ki kena in pelong ke jing duai na ke benta jing ki we pi we kat ki pastor ki kme ki pa ki pesan ken so pha ban yang nadien juga ni ki kena in yo ya ke ban pelong ke jing duai ke ba kerbang Tingin ya ruai kowe ke jeng mani. Baru ki kena ken pai sini ini ruai lang. Ra ki kti ke jeng pi shwa ya ka bangan duai nam da jeng pi. Hai baru ra ki kti ke jeng pi. Ini belum ke jeng duai nam da jeng pi. Kabrib ki kemat jeng pi. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Baru ki kena ngin irwai lang kene ke irwai. Ra ki kti ke jong pi sejerong. Pai de ja kino ikai ken pelang ki kena irwai. Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Baru irwai lang. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me. Akot ikin hikai kin yang lang nang nena pedeng banak man. Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. Little ones to Him belong. I am weak, but He is strong. In Wabiang, Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. Little ones to Him. Kino hikai kini yang napedeng. Sikatukan ingut kino hikai kini yang napedeng. Sikatukan ingut kini yang nakmat. Ngin ruai biang. Jesus. Baru ki kena ruai jam. Habrib ki kemat ke jongbi. Ruai jam.
but why come jump Jesus loves me. Why come jump. Hallelujah. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus. Amen. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus. The Bible tells me so. Yes, Ruai jam ki kena baro kamrip ki mat jam pira ki tiga jam pir. Hagini kapor kat bagini ki kena ki dang ruai gini ki jeng ruai. The Bible tells me so. Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. To him I am weak. I am. Oh, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Baru ki kena kin kabrib ki mat ke jengki. Ngin duai hagen ni kompnyang badi ba Daniel insam hagen ni kompnyang hagen nong hikai badi pastor. Bad ki nong hikai badi pastor kini kini ki jeng duai ke ba pi fin dewan duai. Hagen ni ki jeng duai pi ong weng no ya ke jeng tim na kini ki kena. Nga penjat pemprano ya ke jeng tim jeng ke jeng her pateng. Kabawan na ukpala ni na ke kme kabawan na ke kur na ke jat. Kabawan na kano ke temei pisdang ya kaba pencat penperano ya kata baro aka kerteng ke jeng Jisu. Bahadin jeng kata pada pis tuai ya ke jeng pelai loit ke jeng Chris ke jeng kerku ke jeng belai ki kena ke jeng ada ke jeng belai ya ke jeng mut je perkat jeng ki ke jeng ada ke jeng belai ya ke ni ka bor yo i ke jeng ki ya bakinam yo i ya ke besniu bat kata ke besniu kadam rung sya ke jebing ke jeng ki baga jingada ka jongleng kan long ya ka skor jengki bagata ka besniu kan rum lang baga skor ka jengki bat utraun ya da ya ka liat ka yeng ka jengki ka jengker ku ka jongleng ha ka jeng pule ha ka jeng em bagan jaman sim bat ha ka jeng ko jengki akamet ngan duai pada Daniel ringkat bat baro mapi kinong hikai bat ki pastor ki besan ki badan hang ni kin subha ba de trelang na marbon ki kena ki ban haban duai baro kini ki kena na do ki kena ke ba khat san snam sapo ngin pelong ke jeng duai ke ba gerbang. Hallelujah. Atrai kini ke pora bleng atwai kini ke umpniang kumba ke ktin ke jomi ke trai ke ong bagi senran ke bamila pa ar bat ar kila let ya ke ban ya slok bat ban duai na kawai ka yeng sa kawai pat ka yeng bat aba kila rung ya ke ban duai kila ra rengkat bat kaum bat kila penslek da kaum kita ke bapang te kita ke bapang kila yokya
baru Samuel ru ulai ya kaban ya kendo ya kayeng ke jangu jese baru ra ya kereng ke badap da kompniang baru lapen sle au David ubadang long tangu kelung kena agat kepor try ke ni keju ke bangi bot na kaktin ke jame ke jeng pen sle kan tu leng bajong ke ni kompniang ai ke bakin nong hikai bakin nong sharai ki tuai lor je ke ni kena bat kibor jong ke tim ke bawan na ukpan ne na ke keme na ke kur na ke jat na ke nogal tumai ngi pen jat pen prano da ke kerteng ke jong Jisu banana sred oh ngi wan persya ya kita ke tim jong ke jing her pateng bat la plai lu ya ke jing ku ke jong blai ke ni kena ke jing da ya ke jabing ke jemut je perkat ke jengki ke jing da ya ke borio i ke jengki ke jing da ya ke borio snow ke jengki ke jing da ya ke donut ke melongren ya ke mensim ke jengki ke jing da ya ke longren yeng ke jengki ke jing ku ha ke bakin rung sepok bakin mi sabar bat bau blai yo caka ha ke jengim ke jengki nadu bakin dang kelung nadu bakin dang rit na pelalu ya ke jing penslek ke jong troan makan ni kompenian dengan Jisu ada doai amen oh barang ini ruai ke ni ke jeng ruai oh Jisu ya jangan yes Jesus loves me baroki kena raki ke jeng pi yes Jesus evangelist but full time but kin prayer warriors kin subhaban ya rapan duai lang yes Jesus loves me the Bible tells kan bagani ki kena kinang ruai mapipi aj banduai na kabanda jengki bu ikakti ke jongpi Jesus loves me this I know little ones to him belong they are weak but he is strong yes Jesus loves me Jesus sedang no banduai markapor kala ya stet adu kata sedang banduai Jesus loves me the Bible tells me so hallelujah I try ngarak no ikiniki kun hep ke jangi baro aga jeng doringkat ke jame bat mentang awan persya ya ganu ke jeng tim ke bawan na ganu ke temai kala balong na ka liang jong ke kemel ni na ka liang jong pa ni na ka liang ke kur ke jat ni na ganu ke liang ke temai ke bawan ke ni ke jeng tim ke bala her badeng ke bala sa kut ha ke jeng embryo menta ke ba ha ke ni ke klip mat ke ba menta ngawan persya ya ke ni ke jeng tim ngapen jat pen prano ya ke ni ke jeng long bat sniu ngapen jat pen prano ya ke ni ke thiet jong ke jeng tim usembai ke jeng tim ngapen jat pen prano da ke kerteng ke jeng Jisu banana threat bat ngahukum ya ke ni ke bor jong ke jeng tim bakin mi no season dan na ke ni ke hep ke berit bat kim don hok ha ke jeng em jong ke ni ke kena kim don hok ha ke jeng em jong ke ni ke kelung kim don hok ha ke jemut je berkat ke jengki kim don hok ha ke donut ke mensim ke jengki kim don hok ha ke met ke long ren yeng ke jengki ngaplai ludru ia ke jeng ada ke jeng ublai ha ke jengem ke jengki mami men sumara trai ia ke jebing ke jemut je berkat ke jengki baga basniu ke namla banrung nang nurut lakmat nakakmat ne nakaskor ke ne ke jeng sniu ke namla banrung syaki balada don ganu ke jeng sniu ke balada lupa ke jebing ke jemut je berkat ke ni kena minta ngaweno ya kene nga cancel no nga pendu pendam no ya kata da ke kerteng ke jeng Jisu banga pelai lu nya ke jeng tray ke jeng blai ke jeng em jeng ni kena iwe
pai way na kiniki kena kilong ge ba kodora kemat jung utrai nadu kini kesni ngapen bena ya ke jeng lai lut ke jung Chris ha kiniki kon ke jung ke balang hani ya ngap lai lut ya ke jeng tray ke jung blai ha ke jeng em jung kiniki kon jung ke balang hani kibadon mendahan ni bat kibom la bandon ru kaju kecingker ku kan touch ki way be way mangapen bena ya ki kon have jung ka balang baro ka way kin long ki balalai lut kasnam ga jung Jesus Christ kan satkan penkhoj ka khoj ka bami na ka krung ga jung Jesus kan satkan penkhoj bat ka tien ga jung blai ubalong sambai ka jengim un hier ha ga jumut je perkhat jengki lengba ka tien ga jung blai ka jeng lap ka jeng hikai ka Bible study ka jesen kena bat ki way pat ki lat ya ka ba ka tien ga jung blai ga yoban rung ai kan long ha ga jengim jugin ki kena baro laprai lut ya ka bor ka jeng tray ka jung blai ya ki bat kum niru human sim ka jeng start ai un hiera ka jeng lung ka ha ka jengim jugin ki kena human sim ka jeng long adkar ki sok ka human sim kin stang ban sei na ka jengim jugin ki kena bang ada dua ya ka jeng kot jeng kya ki ba kin long ki ba kot ki ba kya met bat men sim bat jeng mut bat jeng perkat balap lai lut ya ka bor ka jeng tray ka jamai kini ki kena kin long ki ba ublai un sumare ki de kakti ka ba ej ba ubas pun ka jamu kin om kerdu henry try men pendap men shem ka jeng don kam ka jengki bat ngawan persyaru iya kam men sim jeng ka jeng kerdu hakik me ki pa menta ka jeng kerdu ka de ban minok na ka long ying long sem jeng kini ki hep ke bread kini ki kon jeng ka jenget kalong ying long sem jeng ki kalong melalai lut laplai lut ya ke jeng lai lut ke jeng Chris ke jeng ke jeng ki ngapen bena bana ke ni ke jengkai ke jeng duai men say atrai nang ni ya ki apostle ki prophet ki evangelist ki pastor ki nong hikai ki nong le ki kamba oh ki miracle worker ki ba me men say na ke jaka ki missionaries ki nong yalam ki bat bit bat ki badap de ke jeng pensle ki bat don you so jong man sim bat ki jeng ai ki bak bon sertap ke ba me blai milatmu gerbang na ke benda jeng kini ki kon ai kan long ha ke jeng em ke jeng ki bat kum jurupan pendap ya ke eng ke bau jermau la keren akal nong ke ba arpu kendai ke dekat bakat we akal bakat bakat we ke nong ba arpu kendai ke ong ki kinten dry me don ya ke jeng temu ba bahana ke benda jeng ki laplai lut ya ke bor ke jeng tray ke jeme ke dry ha ke jeng em ke jeng ki Jesu ngai ho em aplai baroki kena kin ra ki ke jeng ki hallelujah yes Jesus ngakwa bepin ruajam yes amen ruajam tells me Jesus Bible tells me so they are kabrip kikmat rab yang saya sin Jesus little ones too they are weak but he is strong yes Jesus yes Jesus yes Jesus loves me the Bible tells me so Teki kena baro pension ni pension daddy jong pi baro pension ni rak ki ti jong pi sanga ong ringkat bat ngai ke ni ke kentien ngalong
khôn trong Giêsu la penim yang la sespa yang da kasnamu Giêsu nga nget da kadonut nga pla da kasintur bau Giêsu long utrai nadu menta u Giêsu nyalam un betin yang dau mensimjo. Amen. Try nga kerkuno ikiniki kun heparo. Ay bakaburam ka jong try kan tensyan yaki. Ay baka jing darengkat ka jong blay ka long lem rengkat baki. Ay mamaki kin long ka jing kerku siya kita kibadon kam ya ka jing kerku. Ay kin long ki atiar ka jong try. Nadu menta hado ka sta ka sngi ka bakin esyam pada try. Ay bakin ra ya ka jing yubi jong kres. Sige yin kesem ka jong kay. Haga ka deng ka jong Giêsu da dwai. Amen. Tagini tab lang kikti ka jong ingin ay. Kau lihat nak cerita kasang kasang pi ni apa? Boleh kerkui pi, but mana IT nak apa? Hai, ni lam je sing. Roy try. Ren kam jam Roy try. Dene por incident segi program, de shoy ka bangiya segi program, kibade ban le eka program subah ki long ready ban ai ki program jungpi, de kat bangiya kre eki program ngen Roy ko eki jirwa ngen ai ki ai si try. Adu badan dikasih, adu bandesen. Song ni po, 95 naman sek.
Iro itrai. Hallelujah. Dek bless you bun na do jenggi. Sebala ai ka kitin ke jong blay. Is kem barok ki kena la yo ke jingker ku. Amen. Barok ki kena ki ba yo jingker ku ong iro itrai. Hallelujah. Jangan is kem pila yo mat ke jingker ku. Pila yo mat ki ki bakan zaman sem kenang manopen wonder ban snado ripi nado papidang rit hado papinda samla ban shakri yo trai. Dek bless you pun sa blay dan yo ban kurku pi ke jing shakri jumpi nagapor skapor. Badagani kapor ngin yo ki program ngi yo ki program kumbahenyo teli dengan puli ki barok ngap hagi center baper kenang pin yo ban ready ya gini ki program jompi. Hani kapor ngan puli shagi program barok khosisen puli hada ngatangin nyai sendon shagi program. To kapaneng kong ngi yo songs from Jowai Prayer Center. Kebaar pada songs from Nong Tliu Prayer Center. Kebalai pada dance from Alizi and Friends. Kebasau de songs from trio to hang ni Lasa and Gezel. Nang ta basau dance from Nong Krem Prayer Center. Kebasan de songs from Sorong Kam Prayer Center. Kebandru de songs from Waing Dok Prayer Center. Kabakado kadai dance from headquarter. Tegine kita ki program ke bangin yo haga dega janmit dan ngais camp pin shong pin ngap and pin pet ya ki program jong ki kids praise haga dega sui. Dengan kot sendon ya ki po jawai bikin ai ya ka jing wai jong ki. Gini kita ki dapat Jawai Prayer Center tu kena ai jing thap kti ki kat bagi dang wan shakmat. Hadin jong ke Prayer Center ngakerpat ya ka jong ke Jawai Prayer Center ngakerpat jong ke Nong Tliu. Dah gitu ki bapen krek sengop hawan chani cha jan chane hadin jong ne ki nong tliu tengah khot ki nong tliu barok bakin wan shwas ni jan kenang banam slam.
glory. Amen. Ku bless you bon nagabanta jong pi na po jawai ku boleh dang kerkui pi boleh dang ajing study pi ban ruai ban pendon burom yutrai nagapor skapor bless you bon boleh kerkui pi dah kan nagapor yo skawai ka jing ruai na po nong tliu dengan khot iki nong tliu bakin wan sekmat naga nagapor kat bagi niki nong tliu kinwan sekmat kerpat iki long kme long pa ki bayo inang tu kin ai ka jing thak ti ka bajam nagabanta kini ki nong tliu ki ba bhabreu rumpun ki ba yong ki ba li ki ba stem pet ka durjun ki ba bhabreu in snap ka jing ruai jing ki ka ni kapor Hadin jong kani ka prayer center na po nong triung kerpat ya Alizi and friends the one khmat ban pen kre ya ga jing shat jong pi the hadin jing Alizi ngin yo se ya la sa an gezel I play P baro hakaltang Jesus Christ na kulim jungi hakaltang ka jingwai bukan I sa P ka day tang mume Ya
bless you bun. Naga prayer center jong kanong tliu. Ka jingruai ka basngobang bat ka jingruai ka batiang shisha. Dia boleh yok ban kerkui pi ajing start pi naga por ban ruai ban yoro utrai ngak kwa ban yetu pi ka nong tliu ka de ka center babon tam ki kna. Dia ngit skem ka naga balang ka nang roi naga por. Dari ka por ngi yo ya ka jingshat nai alizi bat ki perlok jing I dah kan ko por khot kerpa di alizi she drum stage ban show ya ka jing shat ka jong pi kan ko por to ngi ya thap ti gini ki dancer te hadin jong I alizi ngin yo ya lasa an gezel te nga kerpa I bandon ban pengkrek
Shibun, Alizi and friends. Kajing shat kaba ibang shisha. Ngis kemu belai udang ajing start pi ban pen isyo ki style lagi bakam. Itanak shusho nagabanta kaburom kajong turai jingi. Dahil hagad ko pon ngin yo sa kajing ruai na ilasa and gezel. Dengan kot iki syakmat ya kabagin wan ban ai kajing ruai kajing ki. Dahadin jingi negi inong ruai. Angi penkrek sekajing shat na po nong krem prayer center dengan kot ik nong krem kinwan shani shajan stage kenang magapor kanam slam. Roy Troy, praise the Lord. Mentangin ay gawin ka jengrai, but teng jong ka jengrai kalong gratitude. Today we would like to give you a song, and the title of the song is Gratitude. All my ways fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do. But every song must end, and you never do. So I throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but of nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response. I've got just one move. With my arms stretched wide, I will worship you. So I'll throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but of nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Oh, come on, my soul, don't you get shy on me. Lift up your song. You've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh,
your song. You've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul. Don't you get shy on me. Lift up your song. You've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So I throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands, praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands, but I'll praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. Nakabenta ko brong jumlay. Amen. Kublai shibo nam ta jing pi kinorwai ga jingwai ga basupanat shishangit day ublay ba IP ga jing start ya ga bapinyo ban pendon burom ban shikri utrai ha ga jingwai ngit skem binang long ginoyalam jung ga jingro ga jingmani ngit skem blay pedon kamrat ba IP ga Porsche ga por de ha ga ga por ngi yo sa ga jing shat na po nong krem hagan nga por in priang subhay kinong krem sa khmat hagan nga por ay jing kublay baro kidi nong shot min pet kidi shot junki
Tugin ay kajing tapti nagbantay kinong krem. Dahil kinong krem lalong siya ka center ka ba ay man same na mabalay. Man ki por ba don program kanong krem center kam jupep ban ay jing shot. Dahil kubalay shibun nong krem center CBC angkat na inong hikay ay kubalay yupi bidang laban shot nagaburom nagabanta jong utray Jisu jungi. Dahil ko pon ngiyo sa kisorang kam. Sorang kam prayer center ngan kot igini ki sorang kam ki senran ki jong Jisu la syai singi gini ki senran jong utray Jisu Kristus jungi tugin priang sngo bahai ki in ai sim tak ti ka jam na ka banta jung ki gani ka po hadin jong ka sorang kam prayer center ngin yo ka jingruai na waing do prayer center. Hadin jong wa indok ni yok sendan last program from headquarter dance from headquarter penkret. Itrai ngine ka CBC Children Bible Center tingi kwa ban ai ka jurai she phika ka ten chu ka jurai ka long milong bakra Shabbat hai kalem sau dom birthday
tak keburung belai amen. Amen. Kublai shibu nam ta jing ki sor kam. Tuin ai ka jing thap ti ba kham jam sach sin. Kini gide ki khun ba kan jam sim jingi pastor one bor hang te ha sor kam. Lapan he pensan yiki ha ka ba kan jam sim dei pastor one bor. Da ngai scam gine gide ki rat ba jong jisu la sha shisni. Da kublai shibun kublai yo ban ker khui phi. Da ha ka ni ko por nin yo sa ka wei ka jiruai na po Waindo Prayer Center. Akan ko por ni priang snubhay pi wan no the stage. To kat bagi dang mi kin ai ka jing thap ti ka bajam na ka banta jung ki. Adin jung ni ka jing ruai jung ko Waindo. Your last program ka jing shat na po headquarter. Ngubah atrai ban pelan yang terpentul banyarab yang atrai. Sial nong san huai di kar kawai ba khat lai numar manga utrai ble jome ngan bat ya ka ti kaman jome da ka ba om ame wat sap tiang nga ngan yarap me Sam spa huai ka de khon ka baning kong ba ba a man khmi alagi khamat sha kilom na no kawan ka ji yarap janga kawan no trai ba ta ya ka ning ne ka khit Mengin aku Waindo Prayer Center ngin ai ka jiwa ka bakateng jing yarap.
bless shibun am ta jumpi wa indo prayer center yi shibun bo bless say naganiga center ngis kem naganiga center kanang yait naga burom shikaburom naga banta ga burom ga jung blay ta haganiga por in pun slam shook in your last program na kini ki kena na po headquarter ta kerpat depi ya ga ba pinwan shakmat hagan ikaw por gajing shot ka ba itanat sa page ba hagan gajing shot ka ba itanat bat ka ba ibang ba kala pun kreb ha hagan ikaw por ngi kot ipi si drong ba pin ay gajing shot hagan ikaw por
Tongin tam ki di ki jam na ka bantai na ki khun ki jong blay. Kajing shat ka ba pensok shisha hado kata kajing shat kasi ten rai jingi. Oh kajing ibang shisha. Ngai scam ublay na yaban kerku ya ka CBC po headquarter. Ublay dang ra ini kena na ajing start ki ka long shisha ka hima nga jong blay. Apa pe kini kena kan mabo jisu wang bay kena ka de ka hima nga jong blay. Kublay shibu nam ta baro ki program ki bala ai haga de ka janmit. You roll, you try. You roll, you try. Guys, come la kemen la dak ke donu jumpi babi pipet. Ikna, amen. Kam tam ki kmi, ki kpa, ki badon lang bat ni, han ke jaka, babi pipet ki khon jumpi. Guys, come kat no kemen sim jumpi kat dapat ke slay de ke jing kemen. Kublay shibu nam ta kino hikai ru, ki senta ki ba pher ki ba tresh tam man. Ai ki program ngai scam ga daga jing trash tom jumpi boleh dang ai pi ga jing start ban yelam gi kena kino hikai hi baro wei da ku blay shibur ta jumpi ro baro i wei pe wei ki ba ya sha ban ngi ha ga daga jing seng jo kids praise ga daga sngi u blay yo ban ker khui pi da inang don ga jing seng sa ga youth ngai scam pi dang shong lang ban pensingai lang nam taga youth service ro ku blay shibur ga por ni posh ba wai no ga daga jing seng jo kids praise ga daga sngi ingin kotsendan yai Mrs. Memory Karjarin yagaba in one shakmat in pelat yang kejing kerku penuai kumjuro banduai ini kejing ai agan ini kesingi kublay shibun blay yoban kerku ipi Praise the Lord. Inong da kasur kabajam laisin praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Dia kena pouring in late banduai. Hallelujah, try Jesus ba kodoring iwan kin go pai kapan aingo ya making try ha kan ga janmit jong kan ga sngi kin go try. Nyimla kin go pa klem da aingo kin go try ya ka jing e ka jome kin go pa. Ka ji snei ka jome bat ka jing ai ka jome kin go try. Ya ka ba tuj bat ka yai tuj kin go try ya ka jing em ka jong i go try. Nyimla ko pa klem da aingo ya making go try namar kadai ka jing e ka jome kin go try ka bangila bandon hang ne kin go try dei namar ka jing yai ne ka jome ka bom cukut ka jing em ka jongi kin go try namar ka tamen tangi don hang ne kin go try ringkat bat ki hep ki baret kin go try ya ka bangi ro bat ki pedon buromi ka deng ka bakhuj ka jome ni aingo kin go try ka mela pen em e ka hi kin try jisu bat menta kin go try ngi em kin go pa bat ngi ring men sim ko try dei namar ba me em hopo jongi ko try ngi kin tiu ya kan nambar ka buram ka jome dei namar ba me em hopo jongi kin try namar ka ta try ngi shu aingo iki ai baro ko try ki ba melale ha ka jing em ka jongi but try jisu ngi aingo ya me kin go pa ka ni ga jan me kin go try namar ka kten ka ba em ka jome kin go try ling bau sha kriu jome kin go try ya bula hikai kin go try ki hep ki baret kin go try naga kten ka ba em ka jome ko try ngengai kin go try baga kten ka jome ka yo jaka kin go try hakini ki khon ki jongi kin go try ba kodor bat ngengai kin go try baga kten ka jome kin go try kalong ka bor ban hikai ki bat ban butten ni ki kin go try ling bau man sim ko jome try ban ka ker khur kin try nam tai sar Daniel kin go try ba me kin go try men yo ban ker khui i kin go try hakiliang bat ki benta baro kin go try jong ka jing shakri ka jong i go try ker khui ka yeng ka sem ka jong i ker khui khon kin go try ilok i jong i kin go try ya ba inang la shu shu kin try jisu jonga ya ka banang shakri khambaya me ba inang la kin go try ya ka ban hikai ya ka kten ka jome la ka long ki khna la ka long haki samla la ka long ki reng ba try nga shuwan ban ker khuno ko try ya ka jing em jong i ba ka long yeng ka long sem ka jong i kin try ba try nga ker khu kin go pa na ka bantay apostol kin go try jisu u shakri yo me mala jet bat mela pendan kam ko try bat mentangi long kum ne kum bangi long ko try ling ba jong ka ne ka jing shakri ko try namar ba me mela jet bat mela sei apostol kin go try ya ki bal ker khu kin go pa ya ki ne ikhna kin go try bat nga ngai kin go try ba ki jing duai kin go try ba me kin go try mela pediang kin go try bat ki khna baro i wei bi wei kin go try
me mela yok kan ti ha kan ga jan me kan try Jesu jonga try ngam la kan ko pa klam da ai ngu kan ko try ya ga jing e ka ba jiliu ba ka jo me kan ko try Jesu ya ka ba me e yang ina bom chukot shabom chukot ko try mela walam ko try iki kimi melak bo aga do not ko try jong ki kimi ki pa ko try ya ka ba ki e no iki kam ki jing tray ki jong ki ko try ban walam iki kuan ki jong ki ka ni ga jaka ko try naga benta ka burom bat ka kerteng ka jome ngaker khu ko try ya ki kimi ki pa jong ki ni kuan ko try ki ba walam ha ka ni ga jaka kan ni ka dei ka jaka kentang ko try kumba ha Jerusalem habala ra yu Jesu ko try ban IT ken ko try hame ken ko Jesu ki rang ba lando kini ki kun ko try ka bagi kimi ki pa ki wan ban ra ha ken ga jaka kalong ka temple ka jome ko try ya ka bagi ni ki kun ko try ki yo ken ko pa ya ka jeng pensle ka ba name ko try ngaker khu ya i wei pi wei kimi ko try ki ba don ki kun ki ba don ha ken ga jing shakri ken ko try ki ba walam ye kini kun ha ken ga sngi ker khu ki ko try kat kum ki jing don kam ka jong ki ko try kan nu ka kam ka ba ki try ko try kan man bha khnang ba kinang la ban IT ki kun shame ken ko try Jesu jonga bara kene ka por ngawan ban ra ngawan ban ker khuno ko try ye kini ki hep barit baro ken ko try negi prayer center baro ken ko try jong ka yu CF ko try melawan ra ha kene ka jaka ken ko try bat ke try Jesu kila ai lagi jong ki jong ko try ki jing shakri ken ko try ngaker khu iki baro ban nga IT sa isin ko try ye kini ki hep ki baret ko try hakikti blai ki jome ken ko try kini ki long ki lawe ko try ya ka long yeng ka long sem ki long ka lawe ya ka balang ki long ka lawe ya ka shnong ka thau ki long ka lawe ya ka emlang ka salang ki rong ro ki lawe ya ka ribat ka jaj ban riu ngi emma ki sgi ki ba ngi emma ki sgi ki ba khadu ngi emma ki sgi ki ba adu kata kata ki long yeng ki long sem ki ya kan do ya ki jing ken ko try leng ba ki khun ko try haring ngech kam bagini ki khun jong ki banget ken try ken nom la ban poi shata ko try ngate ngakome ki bor jong ki jing dom baro ken nom yo I bat ken nom yo skau ya ki ai ki sur jong ka perthai harai ki long ki khun ki ba riu blai ki khun ki ba shapting blai bat ken long ki khun ki ba et yame bat ki khun ki ba shapting yame namarada ki khun ki jong I ko try ki shapting yame ko try ken nom ta ya ka pap ken ko try wat laki la kan jo ha ki sgi ki jong long samla try nga IT kini ki hep ki beret ko try nagi prayer center baro ken ko try ya ka ba me ken ko try men ya lam ye ki men hikai ki men den len ti ki ko try bakin long ki khon ki ba e ya me ken ko try nga IT kini ki khlung baro ken try kini ki khlung ko try kini ki hima ka jome try Jesu ki long ki jome ken ko try Jesu men ri benim tapi ki ka snam ka jome haba ki don ha school haba ki don ha lenti haba ki don hangno habang yo I ki jing sneu ki ba shirkai ha kini ki si hare kini ki khun ki jome ka snam ka jome ko try me hukum me ong ko try na kten ka jome ba men hukum ki angel bakin ri ki sumar hukum ki angel ki jome kin ri kin sumar ye kini ki khun ki ba ye ki jong I try nga IT kini ki hep ki barit baro ai ki tiblai ki jome kin ko Jesu jonga ngaduai ru ko try nam ta kinong hikai ko try kinong hikai baro ko try ki ba don benta ban hikai ki jingseng kena ko try baro hakane ki Yosef ko try kin don ye kamen sem jonga jengket kle ko try ya ki lagi jonggi kena ko try ban hikai ban sa ya ka kten ka ba em ka jome hakariam ka bet haka kten ka thlej haka jingem haka jinglong bat kumjur ya ka kten ka jome try nga IT no ken ko try ya kino hikai baro hakikti ki jome ken ko pa bat try nga wan ko pa banduai ko try naman kini jing ai ko try ya ka bakibang baro ken ko try kilawan ban ra ken ko try siya kam ka jome kerku ken ko try kini jing ai baro ken ko try kinlong ken ko try kiba man bun ken ko try haga jing kerku ka jome bat haga no ka jaka ko try kabang ipendon kam ko try kan long ken ko try naman ta ka buram bat ka kerteng ka jome ken ko try bat ka haga ba waino ni ai ka buram ka jingu baro syame batang syame
ha ka bawai tu ai bagi cing ba ka jong blai pa blai kun baru blai man sem ba kuj bagi ne lai kin yo ban syong ringkat ko trai bat ngi bat ki bangej baro ko trai bat kini ki sngi ki banang sa ka sngi ka bala syai ko trai jisu melalong ringkat kini ki sngi ki bangila dap ko trai nadu man si sngi ko trai bat shibit ko trai melalong ringkat menin bat menta bat shibit bat la syai ken ko trai ngej men don ringkat ken ko trai ngi e ki ti ki jome ko pa ka burom baro ngi ai syame batang syame melong mame wadai hok banyo ya ka burom bat ka jingero ikan tiu ya kan nam ka jome ko try ikan tiu ya ka kerteng ka jome try ha ka kerteng ka jong Jisu banana seret ni tuai amen but amen you know san sin ya ro you try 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 ya ro you try